Ka long shisha kaba sngewsih haba nga la ïohi ïa ka video kaba la send da u Bah Idilbot Pasi na Mawlai. Nga ïohi haduh katno i mei ïeit i la shem jynjar ha ka jingim, ha kaba kiwei ha ka rta jong i ki la ïoh ban shong suk lane ban shu don ha ïing ban pynshngaiñ ïa ka ïing ka sem. Hynrei i mei ïeit bapli iba na Riangdo i la hap ban bylla, ban trei shitom, ban sait ban khlieng bad ban pynbiang nongshadong ha ïing ha sem. Bad kam long ïa ruh kaba shngaiñ ïa i ba in thiah marwei ha ïing. Hynrei nga lyngngoh ïa i ba ha ka rta jong i i lah ban pynbiang ïa lade. Ka rta jong i ka long 72 snem. Ngam lah ruh ban mutdur kumno in lah ban leit thoh ding ban pynbiang ha ïing mynta ka shet ka tiew. Ka long shisha kaba eh namar ba haba i ïaid ruh i hap ban dem, im lah shuh ban ïaid beit na ka daw jong ka jingheh ha ka rta. Te paidbah sngewbha ïarap lem ïa i, nga ngeit ba kane ka video kan wanrah ka jingkmen na ka bynta jong i. Khublei. To peit shane kong, ngi wan khnang ha kane ka ïing jong phi na ka daw ba ngi ïohsngew ïa kiba bun ki paralok, ki parajan, ki paramarpa. Te ngi ïohsngew ba phi sah marwei, phi shem jingeh, shem jingjynjar ha ïing ha sem, te ngi wan khnang shane, ngi wan mih ha kane ka ïing jong phi na ki daw ba ngi kwah ban tip mo ïa kita ki jingeh, ki jingjynjar ki jong phi. Te ngi wan khnang hangne ruh ban leh ïa kane ka video. Te kane ka video ngim shym la mut mo kong na ka bynta ba ngin pynthad burom ïa ka ïing ka sem lane ïa ki khun ki kti jong phi. Ngim tip la phi don katno ngut ki khun. Te ngi ngim shym la mut ban pynthad burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi lane ïa ka shnong ka thaw, ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Hynrei kane ka video ngi wan ïashem ïakynduh bad phi na ka daw ka jingsngewlem ka jong ngi, khnang ba u paidbah nongkyrshan jong ngi un tip kein ïa ki jingeh, ki jingjynjar ki jong phi. Te ngi wan khnang ha kane ka jaka, ngi wan ïakynduh ïa phi. Ngi kwah ban tip kong, ngi ïohsngew ba phi sah marwei kumne, ka mut na kaei mo ka daw? Sah marwei dei ka daw te ka long de ong U Blei u shim noh te khun. Bu en de te khun kynthei U Blei shim noh. Tang en ni khun shynrang ka dei hok i ju bun kin dih chung briew te. Nga hap sah sngewmyn ma bu. Nangta kpa i khun ma ruh dih noh la pyrthei. Te i khun ma nang en ma ta ki dih chung kha noh. Te ngan sa leh leh noh, ngan sa sah ri marwei, ngan sa leh shuh briew lut ano. Ta ka mut haba phi sah marwei kumta ka mut ka trei ka ktah ruh phi hap ban trei beit, hap ban la beit marwei. Te mynta phi la don katno snem kong ka rta? Phi la don katno snem mynta? Nga dang tad 72 snem. 72 snem. Te ka long kaei kaei ka jingsngewsynei mo na bynta jong phi. Ha ka rta kaba haduh 72 snem. Mut phi hap ban trei ban ktah marwei, hap ban leit bylla, hap ban trei mynsngi wan bam da miet. Te sngewsynei te ngi wan ha kane ka jaka long ba ngim dei ba ngi kwah lurni ïa kata ka jinglong jingman lane kata ka background ka longïing longsem ka jong phi. Hynrei ngi kwah ban tip mo ïa ki jingeh ki jingjynjar jong phi. Khnang ba u paidbah nongkyrshan jong ngi ruh ki kat kiba ïoh don mynsiem ka mut kin tip kein ba kin noh synñiang lem 1 tyngka lane 2 tyngka. Namar ba ngi wan khnang ha kane ruh ym dei ka spah jong nga lane ka pisa jong nga, hynrei ka dei ka pisa ka jingkyrshan hi jong u paidbah. Te to ïathuh ïa ngi khyndiat kong ïa kita ki jingeh ki jingjynjar ki jong phi kaba phi shem. Tang khyndiat eh te ngin sa wan mih pat ha kawei pat ka video. Te mynta khnang ba u paidbah un tip, mut ïathuh tang khyndiat lyngkot eh ïa ki jingshem jingeh, ki jingshem jynjar ki jong phi. Bad kaei kaba phi kwah ban ïa kita ki jingeh, ka mut khnang ba ngi ruh ngin sngewthuh kein kum u paidbah. Shi bynrei ong eh ka la nga la rat phi bun ïathuh ïa te ong shem u jynjar ïa te ong shem u khuslai. Nga sa la ïathuh ïa bun ha dong ha dong eh te ong khuslai bu. Nga da trei re wata sa trei bia. Nga da trei wata nga trei nang barat. Te la re bun ïathuh ki dei jait ong trei jait ong chitom jait ong shem ong lanot ong nga bu ki bun jait bu. Naduh ïa u um hap la jong, u bi hap la jong. Te nga sa ïathuh la nga sa ïathuh jai ïa ki en nga sa di ong eh bro saw dong eh nga. Te halor kita nga mut ngi sakhi hi da la ka jong ki khmat ïa kane ka ïing jong phi ka mut ba ka la jot ka la pei rathai kumne te. Kaei mo phi kwah kong na ka bynta jong ngi kum u paidbah khnang ba ki nongpeit ki nongkyrshan jong ngi ruh kin tip mo. Phi kwah da kaei, phi kwah ban shna da ka ïing ne, ban repair ïa kane ka ïing ne, phi kwah kumno khnang ba ngi ruh ngin tip kein. Da nan en ta man ïa siew lem re. Nga kwah dei ni chung phi ai u la jan khlem de phi ni chung nga. Te nga da nan en ta man thaw nga ïa rap nga kwah dei ong repair ni chung bu. U or man chong wara. To ym lei lei ngin pyrshang katba lah bor ei ei. Te ngi kumba nga la ong naduh mynne ngi ngim don pisa la jong. Te ka dei hi ka jingtreilang jong u paidbah. Te ka shong sa ha ka bor ka mon jong u paidbah. La ki lah ne em ban kyrshan ïa kane ka ïing na ka bynta ban pynthymmai ïa kane ka ïing. Kumba phi la pynpaw, phi la kren ba kane ka ïing sa tang katno la jan kit u lyer lane jan kyllon noh. Te ngin pyrshang katba lah ei katba lah bor u paidbah u ong kumno. Te ngin sa wan mih pat ha kawei ka por. Te ïa kaba mynta ka mut ba ngin shu wan mih tang kumne, ngin ïa shu khublei kti tang ka kti suda. Te sa kawei ruh kong, kine kiei kiei baroh lehse ka dei ka plan ka jong U Blei mo. Ïa kaba U Blei u la shim.